Hadien ka jingpynkylla pynthaba ka basa doh ha Ïewduh, sdang pynitynnad ban ai rong ai rup ïa ki dukan doh ba ki nongot doh bad ki nongdie doh kiba ha ka thaiñ Upper Shillong, kiba kynthup ïa ka Laimer Kynton bad Hynñiewmer, kiba hap ha ka Mylliem Block, mynta ka sngi nyngkong ka 8 tarik u Nailar 2022, ki la pynlong ka jingpakhang dukan doh kaba ar sngi haduh ka 9 tarik sngi ba ar ban pynkhuid da kaban ïaid rong. Haba ïoh pynïakren bad ki katto katne ki nongdie, ki la pynpaw ka jingsngewkmen bad ka jingbthah jong ka Assistant Commissioner of Food Safety, ka Kong DBS Mukhim, ka hukum ban ai rong bad ban tah da ki ïit ban ïada lyngba ki jakhlia kiba her na surok. Na ka jong ngi ka nang wan ka order nang man ha kane, nang ngi nang ïoh ban ïa la i Assistant Commissioner of Food nang khot ïa ngi ban ïa kane ka Mylliem Block baroh kawei, nang khot ai jingïalang hangtei hapoh block. Hangne ha block jong ngi kaba don hapoh Sanmer. Te ki la pynmih ba ngin ïaid rong kan mynta ka ar sngi, ka 8 tarik bad 9 tarik, mynta sngi nyngkong bad sngi ba ar. Mynta baroh sngi pynkhang dukan, pyndie dukan. Mynta ba lashai hap khang dukan. Namar dang ïaid rong te da plie ruh ka doh ruh ka phai ne. Mai bad ba ïoh pyndap mynta, lashai ka la rkhia, te lai sngi te ka la long. I la wan, i wan khot, i khot shuwa ïa ngi ban ïakren, ban leh, ban ai rong, ban ai rup. Te da nangta i ong sa wan tip, in wan mynta ne lashai, i tip sa in wan. Te ma ngi la ïoh kan ka order ban hap ïaid rong mynta sngi. Ba dei ban ngi shane sha thaiñ jong ngi te ka rong te kumjuh hi kumba leh siew, ka rong doh sniang, rong lieh, ka doh masi rong saw orange kumne hi. Kumjuh hi. Kam pher hi re. Ai hi tu sngi halor ka ïit, namar ba ngi shane ka dei hapoh surok. Te i ong ban ai da i ïit shiteng. Khnang ba ka pum pum kan ym ïoh ban rung. Te haba ïadei bad sha ïew bad ngi tip ba kim leh ïit hi sha ïew, namar sha ïew bad ka dei mynta ka lynti ïaid ka jan, kam dei ka lynti ïaid kali. Te ka daw long ka pum pum kam don de ha ïew. Te ym don kam leh ïit. Te ngi shane bad ka dei lynti ïaid kali. Baroh ine ba don ki dukan ba don ha khmat surok baroh hap leh ïit. Bha palat, nga sngew lei ka bha palat namar ba lada ka khuid ka dukan, lada khuid ka suba ka dukan, long ki nongbam, nongkit doh, nongkit ei ruh long ki sngewkhuid. Haba dei khamtam ngi lei ki ïew shnong ba long ki sngewkhuid ïa ki briew ba ki thied, ki thied. Haba dei kata. Te pat don re ba wan ong ba na ka liang jong ka ei ruh pat don re ba wan ong ban pynkhuid. Te hynrei ngi bad nongshong dukan te ngi ïa pynkhuid hi, wat ka rong ruh ngi ïa ñiah hi. Ym dei re tang ma ngi, hynrei baroh hi ngi ïa ñiah hi ka rong shane. Ma tang mynta ka sien ba nyngkong ba mih order naduh ba sha don ba ai PIL hapoh court, te kine daw rakshak ne ki ne. Te long ba kine ki dukan highway baroh ki hap, dei kan hap leh khuid, long hap kah ïit, bad khamtam ka ïit hap kah. Long shu thait noh ba ka ïit ruh hap ai ïit ïong. Tang ita hi. Kin ai da ka ïit ïong ki shane. Ha, ngi shane i pha leh kumta, i ong ai da ka ïit ïong, ym dei da 100%, i ong 50%. Khnang ba kitu kiwei ba bam doh. La long ba ngi hap burom ïa kiwei ki jaitbynriew kiba bam doh, i ong hap ïa burom markylliang. Ta i pynshai. Te la i dei lut i ba nang lait tang ka doh blang hi. Doh sniang, doh masi, doh syiar, doh kha. Tang ta hi. Lait noh doh blang shane pat nang. Dum noh phi dep ai rong. Ai rong jenis jait. Ki ai por katno sngi te ba kin ai rong? Ïa, ar sngi. Ar sngi tang ba. Tang ba shu ai lypa namar ba ka doh kloi. Ba kan thiang ka rong. Te ki ai rong, ai rong. Ai rong lieh. Tang ba shu ai lang kumne ba kan ïada ïa ka snam. Hapoh snam. Na ka liang ka food inspector ka wan jurin em shane? Pat wan. Wan. Ka ong kumno pisa ba ki leh ni? Oh, por ba ïoh ki shu wan ong shane ba ngin wan sha block. Te ki ha jingtip block ki batai kumno ban leh, kumno ban leh. Ba long ba shu ïit. Ka la dep pat ka ong ba kan ka la dep sa wan. Ka la dep te trai ka la ban wan peit. Kumno ka dep ti. Te na ka liang jong phi kiba die doh ki sngewhap ne em ïa kane ka jingthah ma? Na ka liang jong ngi te long kaba shibun eh namar ba long ka jingkhuid. Aker ka ïit, lait ban ktah ki briew, lait ka skaiñ, lait ka pum. Te tang kawei ki ong ban tah ka ïit ïong khmat. Te katkum jingshisha ngim sngew ïahap. Tang ba lada ki sia, lada na ki sia ba ki ong ban tah te, trai ïahap ban tah. Kano percent ne? Namar balei ka ïit ïong, namar balei kane ka jingdie jingdie em ka long sure mo. Ban peit ki briew, ka itynnad, ka ibang. Teng teng ki ïaid lynti ki kumpeit ki thied ka doh. Ynda la kah noh ka ba ïong ban ithuh shuh ka doh. Ka long kumta. Te ong ka biang palat hi kum ban ong ban ker ki jannar ban ai rong ban ai khuid ne mo dei ka biang hi. Tang kata ba ïit ïong. Ïit ïong ka long i shu pynsngew mo request. Ynda ka lah ban tah ruh ngi hap tah, nang ngi da ki shah ban nai tah ngi da ba ban nai tah. Namar ba ki ïit ki briew ka doh. Ki la kylli balei ba ai da ka rong ïong. Ïong ban ai rong ïong hana ba ngi dei ki dukan ki ba don halor surok. Te katkum jingong ma i tu sngi shatei te ngi ong ba ki wan ki tourist ki ba nabar ki wan kai shane. Teng teng ki dei ki dkhar ki bam bam doh. Ki wan shane ki i ka doh sniang ki i ka doh masi. Te nang kut ki batai kumta nang ban kah ngi ïong. Tang te kumta ma ngi ngin kah sa kito ïong wat ju wah ki doh ki ïai hot ngi te ba doh sniang te kam don kam mon wah. Ki doh masi te ba pli ki hap ban wah ka ju dei ka stur haduh man hyndai man hyndai mo ba ïa i kata de. Long ka mut long kata ka jingshisha te ki dei ban kylli lane ïong man to ba leh khuid leh ban tap bha ban ïuh bha te ka dei ka. Kato jingkah ki ïit ki ei tu nang mut dur shu ka jingkut ayu ngim tip shu ai. Ba ngi ong ka jingpynkhuid leh ka dei ka ban nyngkong te. Namar ka dei ka liang jong ka bam. Ka mynta ba ki ong pynkhuid, ngin pynkhuid. Kata ba ong ma ngi te. Leh khuid, ma ngi ngi dei ban phong ki jingdeng ki ïuh. Kata kum ngi ki sñiuh, ki ei ki tok biang dei ban tam. Kata ka dei. Ki sngewthuh ïa namar ka dei ka bam te. Te at least kum ong ki kong tu sngi ïong peit phi hap ïaleh ban check up ïa ïa ruh kato ruh ka dei hi. Ngi sngewthuh hi ngi bah hi kata ruh. Tang ba long kam tang kata ka jingbuh ïit ïong kan ka bym sngewdon jingmut shuh kan namar ka long ka kah noh kan mo. Ngi ka buh kan ka long ka kah noh. Te ka mut long ïa ngi ai por beit ar sngi ba ngin ïa khang ïa pynbiang baroh ïong dei biang te safely. Te nga tharai ïa kata ka bong re, te ba nga tharai ngi hap pynbiang ïa ka wan inspection biang bong no. Mo. Long liang jong ngi te ngim don eh, liang jong nga te nga shimet te nga shu kyrpad, ong long te ngin buh long te ïit kan. Kata te kan. Oh, jong ba ong buh te ka ïit ngin buh eh. Te long ngi kyrpad ngi le ong ngi ong wan ka wan kawei ba leh khuid tap bha eh, kata ka dei. Ong kata ka ïit te ka mut don jingmut te ka nga kylli ki ngi shu ong la ka dei ka daw kong. Ong ba ki